Hai Shanghai kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai kajing siat misal ke bashir khai jot lut ki jaka joka gaza pra ka hospital yap ki bro yap ro ki khlong khna hapo gaza laduk ka bam ka ka network internet do ru ka like shulait no sabanduk saya ka leero kajing syam sesat kinong gaza hakani ka thma bun kinong gaza kila kerpat ya ka Israel ban sange no ya ka thma kajing jenjare kinong gaza hakani ka por kimbat syam menoro kinong gaza ki ong wat ladang ngimyap hukuliro ngin sayap hakajing kedubam kat kumki khubor leatho menta ka Israel wadla da kala thong ban penduk jait no yaki leno Hamas henry kala sngewsynei pat di pajba nong gaza hakajing kerduk bam jongki hakajing etho jongki reports ki bor badai penyaj bat pej ya katai ka jaka harengkat ka jing donlem jongka United States kila pai si pajba nong gaza bat kila rairu ba onsa pha no iaka bam syakinong gaza namar kin sayap tangan